Ïaroh ïa U Trai. Te peit kane ine em, ym don shñiuh shuh. Te hynrei i pyndonkam da kane ka dawai jong ngi, te peit mynta pat i la sdang mih. Kumne ïohi em la sdang mih. Peit i la phah ïa kane ka message ïa nga. Kumne te i la kmen shaba palat hi namar ba U Blei u la sdang ban pynkhiah ïa i, te hooid wat la im pat ïoh ka jingkhiah kaba janai hynrei la ïohi kein ïa ka jubab. Bad peit phi ïohi kane ka aïu wat ki ñiuhmat ruh i ong ba ym don shuh re. Te hynrei lyngba kane ka dawai u ñiuhmat u la mih bad ka khlieh jong i ruh. Ai nguh ïa U Trai peit mynta la sdang mih kumne. Te nga la ong hi ïa i ba in tah minot bha namar ba ma nga lei nga shim por da ki haduh 3 snem te ba ngan rben kumne kumba rben mynta bad haduh mynta nga dang pyndonkam beit hi. Te don hi kine pat ki briew kiba aïu, ki don hi kine ki briew kiba ki khlem pyndonkam shuh re namar ba ki khlem hap shuh hi re, te hynrei don pat kiba hap ïai pyndonkam, te nga ai ka burom sha U Blei. Te ine i la tah la shi snem i ïai shah beit, hynrei don pat ki briew em. Kane don pat kane dei ba send ma ki sha nga, nga la shu forward noh ha kane ka mobile jong ine i ba sah hangne kein ba ngan ïoh ban pyni. Te don pat ki briew ki tah tang 6 bnai, ki tah tang 3 bnai, ki la thait noh kein, kim kwah shuh re te ban aïu, kim kwah shuh re ban tah, te kumno kein kin ïoh ïa ka jingkhiah. Te hynrei lada ki ïai tah, lada ki ïai minot te ka mut ka mih beit hi, mih beit namar kiba bun ki la mih. Bad ine ruh i sngewkmen shibun i dang ïai tah beit haduh mynta. Te ynda la rben bha lashai te sa peit thuh kein, da dei ban dang tah ruh dei ban tah, te lada dei ban ïeh ruh peit thuh, lada u khlem hap shuh khlem lei shuh te lei lei da ïeh ruh. Te hynrei lada um pat rben bha, lada ïohi ba u hap ha pyndonkam ruh bad utu u powder pynsangeh jinghap ei ei. Te ka ïarap shisha hi kane ka umphniang mih shñiuh. Te kine kiba tah ïa kane ka umphniang mih shñiuh ki don kiba ong ba kong ngi la tah kane ka umphniang mih shñiuh te u mih bha u shñiuh tang ba u hap, phi hap ban pyndonkam bad u powder pynsangeh jinghap lane bad u henna, bad u powder ïong lane bad u powder pynsangeh jinghap. Te kane ka umphniang ñiuh lieh ruh ka ïarap hi tang ba hap ïai shah kein, te ban ïa kaba pynmih shñiuh lei dang kham suk u ñiuh lieh. Te namar ban pynrben ïa u shñiuh ka shim por bha, hynrei ban pynkhiah ïa u ñiuh lieh pat shi snem la ïoh hi ka jingkhiah. Te ban pynmih shñiuh ruh tang ar taïew la mih, hynrei ban rben ban dap pat baroh kawei ka khlieh kan shim por kein. Peit ine i la tah mynta la shi snem, ine im don shñiuh re. Nga ba ïong khlieh ka sngewwit dei ta ka khmut jong nga. Tang ba to Blei un pynkhiah noh hi ïa nga. Te ine i ïai tah beit bad i dap ruh da ka jingkmen. Te hynrei ki don pat kiba shu kwah ban shu khiah noh mynta mynta te yn khiah shaei kein. Te ngi ai ki dawai pynjah ñiuh lieh, ngi ai ki henna, ka sabon sah khmat kaba best, ka dawai pang mat, ka dawai jah ktha. Tang ba da shim ïa ka dawai jah ktha, o ka dawai pang mat, hap shim lang bad ka dawai jah ktha. Te u shampoo ruh u best, um don chemical shuh re, ba nga la ai bun ki khymbat. Te nga te lade nga pyndonkam beit tang ka shampoo. Te don pat ki bym ïoh lad pyndonkam tang ka shampoo. Te ki sait shuwa da katu ka sabon ba 20 tyngka ban pynkhuid ïa ka lati, ki pynbha pat da une u shampoo. Te ka best bha kine ki dawai kiba ngi pynmih hi nangne. Te kine kiba bym long re ban tah henna ba ka khlieh jong ki kam long, phi pyndonkam da u jingdih, ka umphniang ñiuh lieh bad ka snat bad ka shampoo. Te kiba long pat ban tah henna te ka shong ka mon jong phi, da phi kwah pyndonkam bad u jingdih ruh un kham kloi, te da ba phim pyndonkam ruh ka sah ha phi. Te nga pyndonkam lut hi baroh khoit bad nga ïohi nga kham ïoh jubab kloi. Kiba la wan kynduh ïa nga markhmat ki ïohi da la ka jong ka khmat. Te kine ki bym pyndonkam henna te u jingdih phi hap pyndonkam beit hi, khamtam ki shynrang te lehraiñ em ban tah henna ba u long rong saw kumto. Te nga ai ka burom sha U Blei ba ine i la long kumne namar im don shñiuh re, la nang dap nang dap ka khlieh ka jong i. Te ka burom baroh khoit nga ai lut sha U Blei. Te ïaroh ïa U Trai.